Katto katne tylli ki longïing ki la wan phai biang sha ka Niam Khasi Niam Tynrai ha kawei ka shnong ha ka thaiñ Sohra. Kine ki longïing ki la rai ban wan phai biang sha ka Niam Khasi Niam Tynrai hadien ba ki la don ha ka jingngeit jong kiwei ki niam ka Balang Khristan. Dang ha kane ka taïew la pdiang sngewbha ïa ki sha ka Niam Khasi da ki rangbah bad ki longsan na ka seng bah, ki nongshad nongkheiñ ka Bri U Hynñiewtrep, ki nongshad nongkheiñ ki riew tymmen riew san ki la hiar sha katei ka shnong ban pyndep ïa ka jingleh niam leh rukom kumba ka dei ban long. Hadien ba kine ki longïing ki la wan phai biang sha ka Niam Tynrai, ki nongïalam ka seng bah, ki nongshad nongkheiñ ha ka jingïalam u Bah Pran Jala bad kiwei ki la pyndep ïa kaba dei ban leh halor kane ka jingwan phai biang jong ki sha ka Niam Khasi. La ïoh jingtip ba ki dang don shuh kiwei kiba la khreh ban phai biang sha ka Niam Khasi ha kaba ki nongïalam ka seng bah, ki nongshad nongkheiñ kin leit ban pyndep ïa ka niam ka rukom. Mynshuwa ka mut kata ngi long Khasi baroh, ngi dei Khasi ha ka niam bapher bapher, ki Bhoi, ki War, ki Seng. Ka jingkit khlieh ka dei.